Tena kalian ngajungi. KMDC bolak kau coba ngidon mata. Ngiyok syok nomor ba. Dang ha kini kibinay bolak adat ngidang ekran manong ba. Kimde banlik ai yaka support bani terlang pok gogoman. Na kalian ngajungi. Ngim suday manong ba ngidon batki bani terlang batki banda don apok ka ka sarkar mar bakani ka sarkar ka don lang BJP ka don lang kimi parti. Kabang i si bon ki jimduna jongan ka parti. Jongan ka sarkar ka ba. Hakini ki sausnam ki bolak adat. Si bon ki jimduna. But kumno enlet hang tu bandong ba ka kongres ka don matalang hai ti jimduna jongan ka sarkar. Pagka kongres kayang hala ka jong kadong rin ban persya ya kijin bomla jong ka sarkar hakini ki sausnam bat ngai bat ha ka samsnam ka ban sakudro baka namla hiru ban pendak ya kijing angnut jong palba jong jila bar ko bat kamtam na kalian ka jungi ka parti kongres ni teman pelat mentah baka jing klan kata ka mesem ban kesan kongres jong rupat ba jong kipat ba kaleng jong ka jelam kalian ka klannya du kata-kata bat lana ngile kumde kipat ba aru kulmar la syai mar bak bele ki kwa ban support ke kongres kini ki kongres kile durbula kumnit dan re ni syukur pa di kipat ba batimde ban don kanu ka jing artatin ba po ka cingalam jong kini ngalam jungi na do ba Vincent Pala ki ngalam ba syakmat jong parti po ka jala ngin sayo ya ki kandidat ki baniyale ya kena election hajan borok kini ki riputli ki konsekuensi bang ngits kamba nalade kata kapor kan sui baki pajba kinsa ha men sembian kinsa yo men sembian bat ka jinjob jong kongres ka don baik awar jarap ulai ba kalau biang hi kire ka ko long ba ko ai balong ba kadang ni ken diat ke jeng bakalama nakalian ke jong kiro jing sya gila dai ban ya shom shwa iban baik shona ka parti kum bolong matahe kalong clear long very clear ba nakalian ka parti kam dan jing TBA nakalian jong ngim dan jing TBA ba kilek ban ya chelang ba ki MDA government te ha bade ba gani te nakalian ka jong ki parlo MDC ni ikan nak masih bagi dan jing TBA dia kan ni but ia ke jing la yeso hi te but ke jing yasno ban ya trelang bat ke sarkar MDA te ni pen pau syai bagi mestana tak long very clear. Ngim so tenang. Tak tanya lagi.